Hagabaning kong nga aingo iublay bangayo kanikalan ya kabangan pla ya utra jisu ling bakanika kubor haganika janmir kabangan ai hapdeng jongki baro kibas ngap ling bakanika channel ngangit scam pila yo ka jingker ku ka bakraw ling bakidu ki topic lani ki subject kiba i pastor ilakran hakini kita yo kiba dap no bangangit scam bakanika kanika topic lani kanika jingkran ka jonga haganika janmir kalong ka jingker ku ya iwei pi iwei kibas ngap ling bakanika YouTube channel ling bakanika Living Word Explorer habangi ong Living Word Explorer kamut mangi keren ya kaktin kaba em kaktin kaba dan jing em bat kaban trei kamru haka jing em kajangi bangangit scam baka wei pakawai ka kantin kaba ngingi keren ling bakanika channel kalong ka jing em habangi keren kaktin ka jongblay ka omno ba kaktin ka jongblay kalong kaba em bat kaba dan bor dengan ngit scam ru baka wei pakawai kaktin ka bang akran ka po kalong ka ba em na mablay na mabingit ngingit ha ujisu ngingit ha ka kaktin ka jong barasya bangan nyat sya prang ka bangan kran ka kaktin ka jong blay ya ka ka bang ako ban pla ha pring jong pi kan long ru kom ka jing pla kam long tang ka jing kran henry kan long ru ka jing pla ya ka bang la yat ling ba ya ka jing kran ka bang akran ha ka por ka de ya ka bang la yat lenti la yat ling ba Dai takadaw ngalong shlur ya kaban ban batai ya kaban pla shiki weipan ya ka bang alamat ka jing em ka jonga barasya bangan yat syapang ngan batai kendiat syapang ka jing yat lenti ka jonga barutrai ha arpulai terik ubnai march arajar khan riu ngapdiang yu jisu kemunong penem jonga baraka arpu arterik jong ubnai me ujo usnam arajar khan riu ngapdiang yu mensim bakut ka jing em ka jonga bat haka arpu kendai terek jong ubnai march hajar khatnyo utrai ai ka wei ka jing pen pau haka jing em ka jonga na benta ka jing em jonga bakumru bangan yat lenti haka jing ade ka jonga bar utrai ho ngam ong bakata ka jing yat lenti ka jonga bar utrai kalong ka basuk henry habang yat bar utrai bangi syania apa dah ublai kadan ka jing kermen hapeng jong ka jing e ngamat ka jing kermen hapeng jong ka jing ele kadan ka jing kermen na makaktin ka jong le ka ong ba ka jing suk nga ai mga happy banga ngit scam babangi dan yu jisu ngidan ka jing sok ka jing em jong ya padeng jong ki baro ha padeng jong ka circumstances lani ka jing ya le ka bangi mat ka jing em ka jong hindai bangi dan yu jisu ngidan ka jing sok but ka topic lani ka ta ka phang ka bangan keren ha ka por ka resh phang ka jing map ngin puli ha ka por na Matthias lenong ka bakat pra ka dekat ka ba ar pho ar hi kenten ki bang ni u jisu la ong ha u ngam ong hame Nyau sin Henry hado nyau pau sin nyau kabamut ayo kata kabamut baka jing map ka jong ikong ki kristan ya ki brio lani kita ki parlok lani ya no ki bapenmong yangi kanum day bangin ong ngin map tang shisin ngin map tang arsin ngin map tang laisin Henry haktin ka jong blay ka ong no bu jisu ong no yu petras ong ba map hado nyau pau sin nyau kata kadika unlimited kata kadika jing iet ka jong play yangi bangi ma ba kanu sien henry ha bangi wanda ka dono ka jangi sya utrai ukloi ban mam dia kata ru ong kom no yu petras habu petras wan pan keli kata kadika jubab ka jong jisu ha ya petras na banta kadika kaktin jing mam ngin pai bangi ni ka point ka baning kong kumno kamut ayu map hagaktin Greek ka kintin map kamut afi ame kabamut ban ino no ya kabaladam hagaktin pareng ki ong to leave to let go to let it go dei takaraw kaktin kasih kumuk wan ban pun wonder kata long but ino no ya ke kabaladam banginum ken mau syo habangi map ngim dei syo ban ken mau kapoin kabarang ni ngakok ban kren Syapang kalong kumno ngin la ban map ngila ban map habangi kongo ngila ban map habangi kongo ya kasur kabawan apo jangi kabawan ban kentu apo jangi bonsen habangi ong map kalong kabasuk ya kabangin syuong Henry
kam dai ka basuk hadu kata-kata habangin le kata ngamat ka ju ka jing em ka jonga kan long kam ka jing pla ka ni ka jan mit kadang gawai ka por habang alet ya ka bangan aten lani yang alet ban le jing seng ha ka jing seng samla idan tay nong kran ikran pang ka jing map ya ka bangin map iki wai pan bara kata ka por nga syong ta ngas ngau kum banga biang palan ngas ngau biang ya ladi ngangan map ino ngas ngau kum banga map nga biang nga yasuk bat kibriu ngamdan kanu ka jing ya dom bat kibriu ngamdan kanu ka banga penmong bat kibriu ngas nga biang henry kum kata ka por iong ita inong kran iona to kap ikmat ki jang pi kap le ikmat jang pi pusan bat pet umun sim jong ple umpun pau ya fi ya kido kibriu ki ba pi pim pat map nga kata ka por ni ngan map saya no haba ka jing ngau ka jang nga so ngalam hap ya baro nga so ngam dan syu ka jing ya syun banu henry nga syong to ngan nget ita i bakran ata ngan nget ita i nong kran bangan syu kap ikmat jang bangan syu penbut teneng ha kata ka jing mut ka jang ngan syu penbut teneng henry ko makata ka po nga nong pi nga kap ikmat jang try la dadang dan yano ka bangam pat map try pen pawa nga but ha ka jing lingo ka jang ngan ya thui pi ha kum kata ka por nga syu i be ter ta kibriu ki bangam pat map utrai pun pau kita kibriu ki bangam pat map ngong try kum nu kum ta i tai ngala map ila pun map yang ngala map ya i henry ko makata ka por try em pimpat map i ngapet si tai briu kum ta ter but ha kum kata ka po ngong try kadi di kejim pen pau ka jong me but nak loi ban map iki ba la wan tanam tawi utaw baning kong ang to ngala map try itu ya ba arto try ngala map itu ba lai to la try ngala map i ter ka banang wan kita kibriu bar haba wan hai tai ba khaddo nganong ipi ka donut ka jangai ka bangan map i ngapet itai briu ha kata ka jing yo i ka jangai por banga kap i kemar ka jangai yo i ngong try ngam la ban map itai ngong try map yang namar banga num la ban map itai hendak try ong kawan kawi ka sur ka bas jai hapo ka donut ka jangai kong hak kedien pareng kawan kong forgive them and I will heal your hurting wounds map yaki dengan penkia ya kata ka donut ka balamong ka jang pi ngong try dalong sa kanu ngayan yang anong pi to ka po ngaya saj bat sim jong bleng ngong em ngong try dalong sa kum nuru itai brio tengan num map daleleru na mable bil apon mong palat yang ngamla syu ban klat ya kata ka jingkran ka jong i ka bil apon mong palat yang hendak kawan siwan kata ka sur ka bang map dengan sapen kia ya kata ka jingmong ka donut ka jong pi map dengan sapen kia ya kata ka jingmong ka donut ka jong pi hendak ngong em ngamla ban map dalele nganum la ban map try le mami kat mami mon hadu kata ka put ngalawan hapor bangaya saj min sim joblay ngalawan hadu kata ka put bang ba try le mami kat mami mon re itai bri nganum map bat kum kata ka por wan shuan ban kran to min sim joblay barang map dengan sapen kia ai kata ki balamong ka donut ka jong pi bat kum kata ka por nganong pi ngapen kongo ya lagi dei ta kadang ong kum nu ngila ban map abang ipen kongo bar habang apen kongo ya lagi nganong to ka por habang apen kongo ya lagi ngas ngo kata kti ka ba he kadan kum hapo ka donut ka jong kalong mo ta ki spider web mah pitep gitu ki spider web kesok lalang ka di ka donut jong han re habawan kata kti kalong kum ba klau ya kata ka donut ka jong bar hamar sendap klau ya kata ka donut so ka sting bet ka sting na duk kle duk ka so sting kata ka donut baki toy kita ki umat kadang ka breakthrough kadang ka jing pelat bangan pi kadang ka bor haba pipi map kadang ka bor haba ni map iki weipan iki baki bapen mong ini lesi kila pen mong hado bapi ong tarai kani kala dei ka bakut dengan ong pi haba pishani au jisu kanum dan ka bakut haba pim give up lada pim give up ya ka jing em ka jong pi kanum dan ka bakut ha ka jing em ka jong pi bangan ong pi halada pim map ka point ka babut nang ta kay ka baja habang ngimap ladang ngimap ngilong ko mangiray kay ka bakya ka dono ka jang ngiday itu ibrio kapenlong ngi bangingin isi kapenlong ngi bangin pai no dalang det ikito ibrio na mabli bangim dar ya ta ka jing map kanon ra ka jing ktang bakata ka jing ktang kan da sutet nganong pida da ka sutet kata ka jing ktang ka dono ka jangi kalong kom ka bi bangi ngi bam ngilong kom ka bi bangi di man lakas ngi ka jing bam map kalong kom ka bi ka ba penyap yang ngi lesi ita ibriu ba syang tai lade lesi ita ibriu ibangi dan ke jingshun maki kim dan ni kimlong ni ki kemen ki yat be ya ka jing em ka jong ki hare mangi pat nama bangi mla ban map iki ka penlong yang bangi ni di ya kata ka bi bat ngi pen jat la ka jong ka jing em
Dei ta kadau ka jing ba map ka penjat ya ka jing em ka jong hi. Kam dei ba penjat ita ibri uba pi map. Dei ka penjat ya pi hi. Bara ba kawan kata ka jing ba map ka rung sa ka jing thang. Bara bawan ka jing thang kan long ka bi ya ka jing em ka jong pi. Tang kata pindu ka tia ka dem. Pindu lot bara ka jing kemen na ka jing em jong pi na ma bele ka jing ba map. Sagoi ka point hang ni pada bang ko ban share ha kani ka por. Kay ka jing men toy pat haba pi map kumba ngalaya thu e pi mene. Kadon ka jing sting ka donot. Kadon ka jing kemen, kadon ka jing pelat, kadon ka jing lat lot nganai pi. Nama beli nama ba pi map. Haba pi map kadon ka jing kemen. Haba pi map kadon ka jing pelat. Haba pi map kadon ka jing pen kia. Ba ngai scam. Ba haba link ba kani ka channel ka ba pi pet kani ka por. Haba pi ngap ye kani ka kubor kani ka janmiet. Ngai scam. Ba pi map pi don ne ka donot jong ka jing map. Kandan ka jing kemen na ka donot ka jong pi. Hawa ya bang pen krek kani ka kubor kam long ka basuk yang. Ngan hab ya link ba ka tes Hato ngalam map si shanem, hato ngaladon shanem ka mensim jong ka jing map. Tang mentah rei kan sedang wan benang wan ki por. Bangan yo, bangan hap ban ya ling ba. Ke ka bangan pen krek kan ka por. Hato ngakloi ni amban map. Kumba ka tin ka jong blai ka. Mentan ka bangala puli pi na Matias. Kalenang ka bakat pra ka dekat ka ba puat. Hato ngilan amban map. Lada u parlok jangi. Ule pop ka tin jong blai Lukas. Lenong kebakat nyau dekat kebalai buat pasal. Bang habuk parlok jang mi wan ban map, buat wan ban map na mi. Nyau si nak sisngi, buat wan nak jing kela ka bobo buang, bangala kela ka bomon. Hato fikloi ni amban map. Kata ka deka jing keli na banta jang ba jang pi ha ka deka por. Dengan ngait scam ro. Bo blei un kerku yang i wei pi wei. Bar ngait ro. Ba ba le se utengah le ka jang ka tengah. Ka tengah ya la jang utengah. Kidan ka mensim jang ka jing pamla ban map. Nama ba kadang ka jing yashat kala. Kadang ka jing penmong. Hendai nganget ya kadi kasngi. Aba pibu ya kadono jong ka jing map. Kadang ka jing pelat ya ka jing em jong pi. Kadang ka jing pen kia. Kumba kalong ya nga. Ling ba ka jing ya lenti. Aba ngamap. Kadang ka jing pelat ya ka jing em jong. Kadang ka jing pen kia ka jing em ka jong. Ba nganget dukan long kom ta. Hanin sa kawai pa ka poin nga banga buang ni kalong. Map tangi kiwai. Hendai pen map ya ladi. Teng haba pila bakla. Kajenja ba pin map ya ladi. Hagini kita yau ki bala lej no. Manang pi kadang ka wega kam ka ba ngala bakla. Ka jingya lenti ka jang haba utrai. Kala long siya ka ba yang abangan map ya ladi ang try. Ngapan map si pan map na mi. Ba try. Bangan pen map ru. Ngan pen map na mi ngatip ba may map yang ha. Henry ban map ya ladi. Ngasngaw kala long ka ba Henry kumakata ka por. Kawan ka so kabong map ya ladi. Namar banga ada map ipi. Data kadaw tambak ka pada bangi de banle habangin map ya ladi. Kawai kabentah ni ka por. Kumno ngin la ban map ya ladi. Ngani ka bu ka ni ka point nang ni. Kumno ngin la ban map ya ladi. Hang ni ka point ka sub point jang ni ka long. Da ka bangi pla. Da ka bangi pla. Shiti kebaningkong jong Yohanes kala nang kebaningkong rekod ka bakandai hindi nolong no ulong ubayay ne ban map habangi pla habangi pla ublay ulong ubayay ne ban map ikita kijing bakla kijangi le se teng pi ong ni utrai kom nu un map shin map ikijing le jong ha ngala le iki kam ki bom dai ngala pen snow si ya ublay hindi ka kitin ka jong blay ko ong haba pi pla ulong ubayay ne ya kaban map ikita kijing palat kijangi. Proverb lenong ka ba apu saw ka dekat ka bakat riru ka krench pangkata. Na bah nyosin uhap ubahok tiin penyeng pat. Lada pila bakla, lada pila jing tut ka jing em ka jong pi. Wat chu song sa ang ta ka jaka, wat ju song sa ka ta ka jaka yeng jat maka ketin ka jong blay ka ong. Ba ubanget lani ubahok ula ban ham henry. Utra penyeng pat ya u. Dengan ngait scam ro. Bahawa boleh ulah kot ya kajing em jang habat jang pi. Boleh ulah kot syaladehi. Ya ka bangin long ka nuksa ya bangin long ka jing kerku syakiwai. Boleh ulah kot ya kajing em. Boleh ulah map ikipop ki jangi. Dai sanangi menta. Bangin long faithful ngin long ki bayai ne berutrai. But ngangait scam hakani ka janmit
Pio ka jingker kuling bakini ke kubar. Hakani ka por. Bara shoban penkut. Hakani ka janmet. Ngako ban ai kum ka word of encouragement. Lani kata ka jing ai men sim yang iway piway. Kibas ngap hakani ka por. Haba pila map. Bat pila yok map. Haba pi map iki breu bat pila yok map ya ladi. Ka jing iet ka jong pio try kanang roy. Ka jing iet ka jong pi man lakas ni pinang iet yo try. Man lakas ni pinang saus konya ka ban syakri yo try. Man lakas ni pinang belang dan kata jing terang ya kaban mani ya kaban syakri yo try nama bele nama pila yok map pila yok ya ka jing map bat pila map roi kiwe pila long ka breu ka balai lot ya kaban syakri yo try. Pila long ubreu balai lot ya kaban syakri yo try. Ikan mau kum kata ka kentai. Kabarong hakaying jauh Simon. Lukas lenang kabanyau dekat kabalai pendeu ter pinyu itu. Ujisu urong hakaying ka jauh Simon. Hang tu kai kabang yui lada pipet ya ka dekat ka basau punyau. Hang tu ka ong kumna. Na ba kumta ngong hame lamap ya kipop kibabon jongka. Namar kala e chibon. Hang ning yui kibria kibayok map ya kipop jong kikis ngau tok haduk kat no kata ka jingiet ka jong belai. Barki sengau toru kat no baki iet ya utrai Jisu. Kani ka kentai ke bala yo map ya kita ki pop ki babon ki jongka. Ke ka baka kale. Marsen poi hayeng jauh Simon. Marsen poi kale kum no ka dem ki kejat ki jong Jisu. Ka jauh ki umat ka jongka. Bat dak nyok klik jongka ka nyat ya ki kejat ki jong Jisu. Bat ka yaido ya ki kejat ki jong Jisu no balai. Baka yo mat ya kata ka jing map. Bat kala yo mat ya kata ka jingiet ki jong Jisu. Bat kala yo kalau yo kata ka jing terang baka ketin ke jong boleh ni ka ong no namar kala iet sibun nama baka sutu baka yo mat ka jing ma baka jing em ka jong ka dei tak kala iet sibun ya utra Jisu de kum joro na banta jong aba jong pi bagi la yo mat ya ka jing map na utra ni sutu ya kata ka jing map na utra nganong ya pi ni iet ru utra sibun ka jing iet ka jong utra kalong ka bakrau sisa ka jing em ka jong ni hato mengi ka no ngi iet utra Hato kita kat no ni la yo ya ka jing map na utrai. Hang niu Jisu ong kom noi seman. Ong ngelawan na du mene Henry. Tang ya ka umsat kijat makam ayang Henry ka ni ka kentei. Kam shem ken. Ya ka banyat ki kijat janga de ki umat jangka. Banjau ki umat bat banyat de nyu kli jangka. Kata ka de ka jing iet nganong hipi. Habang ila yo mat. Ya ka jing iet ka jong utrai. Habang ila yo mat ya ka jing map na utrai. Dei ta ka daw. Kakitin ka jong blay syusyur ka ong kumno. Ka ong ba, tumap ya ki kumbanga nga map ya pi. Kumba ublay ulang map ya ka jing em jong pi. Kum taruh pin map ya ki way pan. Anong ka don ka bor ka jing map. Te nga ngay scam pi yo ka jing kerkuling ba. Kani ki kentien ha ka ni ka bor. Ublay un kerku ya pi. Ublay un lang yalam ya ka jing em jong pi. Bala ni ka bor siya bangan penkut. Ngin lay lang kamat ka jong blay ilim ba ka jing duay. Bangan ngay scam umun sim jong blay un ay ka bor ya pi. Ba pin la ban map. Nganong pi kam te ka basuk kung banganga pla mene ka jing pla ka janga kam long ka basuk yang ka bangangan map hinyau sin ngaya sat ba bang bang no map ya ka to ka breu ngano map ya kitu ki breu na makila pen mong palat yang amla asyo ban yeng trai hajan jong itu ki breu makila pen mong palat yang hede kum ka to ka klep man men sim jong ble ukran ong map dengan pen khia ya ka ta ka jing mong ka do not ka jong pi banganga scam ru ka ni ka jan men banga doai Bau try pen kia ya kada onot ka jang pi. Ngagai pun na preng jang pi ki bapet ya kada channel ha ka ni ka jan met ka bamenta. Bon na preng jang pi ya ya preng jang ka jing bam map iki bre. Ande ka ni ka jan met to penret ya la de ka ka jang try. Map ya ki wei. Map iki ta ki bapen mong ya pi. Bakata ka dan ka jing kular. Kombo ukular yang akom tar ukular ya pi. Aba udai bulai jang udai ru bulai jang pi. Imane yo jo ujisu. Bangangai scam. Bakalong ka jingker ku na bantai wei pi wei. Kumba utrai upen kia ya kata ka dono ka babmong janga. Haka jingmut ka janga ngaso ka ni ka numla syo ban kia nama bakal among palan. Henry utrai upen kia. Ublay jangi ude ublay ubabat ya ka kular. Bangangai scam ha ka ni ka janmien. Kat bangadang duai na banta jang pi. Yo le si pidona preng jang ka jing ba bamla syo ban map ya no. Hare ka ni ka janmien. Penret ya la di. Ni ban duai lang ani ka po. Mga duai men sim jang play. Pen kia yakat kita kiba penret bat kiba kongo kiba pen kongo hakata kasar kiba pi osngo lem bakane ka channel hakani jime tong ile lang ma jong le baka jingwai kupa jingi ba baneng ni aingo yemi ken ko try hakani ka por ken ko try
Try Jisu bakora nga sngongo ya megan ko try magaktin ka jang mega try ka ba me ai ka me bu ka do no ka jang ka try ka bangan kran ya ka bangan flash ki wei ha ka ni ga jan met kan ko try. Try Jisu bakora nga duai ha ka ni ka clip mat kan ko try. Gidon ko try ki mensim ki bakodar ki ba pet ling ba ka ni ka channel ha ka ni ka jan met kan ko pa. Ki yat ling ba ka jing ba map kan ko try na ba kila mong palat kan ko try ba ki brio ko try ki ba kran ya ki kan ko try. La ni kila mong ko try ka ta ka jing le jong ki wei kan ko try ka jing em ka jang ki kan ko pa. Bara ka ni ka jan met ka try nga duai ka jing pen khia blai ka jang me ka try. Kumba me pen khia ko try ka jing em ka jang ka try. Ha ka por ka ba nga snow ngam la shu ban map ko try Jisu ba ka kita ki brio ki la pen mong ka jing em ka jang kan ko pa. Kum tar kan ko try nga nget scam kan ko try. Men pen khia da ka jo ka jing pen khia ka ba me pen la khia ya ka jing em ka jang kan ko pa. Bara ka ni ka por ko try ka ba gidang map kan ko try. Ka ba gidang boy ka dono jo ka jing map kan ko try ka dono ka jang ki kan ko try ki diang kan ko try ka ni ka tien ka ni ka jan met kan ko try. Kin yo amat kan ko try. Ya ka jing map ka jing em ka jang ki ko try ba kin yo amat ko try ka jing pen khia kan ko try. Kum ba me ong yang ko try you will heal the hurting wounds kan ko try Jisu ba ka da. Kum jur ko try nga nget scam ko try ba men pen khia ko try kita ki dono ki balamang kan ko try Jisu ba ka da ha ba ki kroy ban map kan ko pa. Try nga ai ngo ya me kan ko try Jisu ba ka da ka ni ka clip mat kan ko try nga ai ngo kan ko try ba me snow ki jing do ai kan ko try ba nga ai ngo kan ko try ki brio ko try bala yo mat ya ka jing pen khia bala yo mat ka jing pelat ko try ba ki map kan ko pa. Try nga ai ngo kan ko try ka buram ka jingo ko try kan ti shame kan ko try Jisu ba ka da ngi ai ngo ya me kan ko try hallelujah kan ko try Jisu ba ka da melong blai ba me tang try ba di ban yo ka buram ma di ba me tang ma me ko try ban yo ka jing ro ka jing mani ka ni ka por kan ko pa ka buram ka jingo ka jing ro baro ko try kan ti shame kan ko try bar nga nget kan ko try ki brio ba yo snow ko try ka ni ka por ki yo ka jing pen khia kan ko pa agar teng yon Jisu ba dan por ka ba kyang tam halor ki eki paro amen.